prabangi bi ki prolog prajar katu kat ni shapang ka jingduwai ka kwa jingiasyllok hakani kapur. Prayer is the key to unlock the bondage of hardship in life. Ka jingduwai ka day ushabi ban pliya ki jingkum bat jingai ha ka jingim. Ki prolog ba U Trai Jisu kan mau ba ka jingim ubriu ngin nom la like na ki jingkum jong ki jingiar ha ka jingim ka bangi im ha ka kapathai namar kata shanungin pai ka jingduwai ka dei ka jingkyrmen ba ka jingiasyllok bat U Blei ban ya thu ya ka jingai bangi mat namar kata dei tang ka jingduwai ka balong ka ba kabor ba kraw ka balong ka atyar bat ka watlam bala banjob wat up deng ka jingiasyong bat jing ngos jong ka do not ngim dei ban artatien habang ya thu hau unjubab ya kejenan kam jongi ka jingduwai ka longkum ka network jong ka telefon habang i phone berpentip ya kejingdan kam kat ba ka phone te hab bandon ya kepisa kenang bangila banyak keren Henry ka jing sisapat kalong ba ka jing im ka jing habang i pai so blei kabasngot tanat pat kalong ba habang i duwai so U Blei om dan kam pisa Henry ngin ya thu bet so blei tang da kabangi penren bat dem krup ildi hakamat jong kumta ti un snow na baneng bat ngin yo diang na hakaya kapapiang Syuk ka gospel lu Matius ka kular bakit hui ka lanong banyo dekat ke banyo Tien jublei ka ong tupan ti on sa ayapi tuwa ti pensasem tu tit on sa pliapi na babaro ubapan updiang bat buat usem bat ya botit on play namar kata kum ki bangej tu pai so blei bat pentip so ha ke jingduwai bat hang tangin yo ya ke jingsuk bat ya ke jubab kabajanai ka gospel yo nes long bakat saw de khot ka bakat saw ko ong da pin pan ya ke iru nanga kerteng jonga ya kata ngan le ken blain kyrkhu ya pi barok ki basnap